paralok. Ha kane ka video ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka film kaba kyrteng Apes. Ha kane ka film la don kawei ka khynnah kaba iphylla kaba don da ki thapniang kum ki sim. Haba sdang jong ka film la don uwei u briew uba kyrteng u Warren, uba sngewtynnat ban thoh story shaphang ki sim. Katba u dang shongkai, u la ïohsngew ba don kaba pah kum ka sim. U la leit peit bad u la ïohi ïa itai i khunlung iba phylla iba don thapniang kum ka sim. Te u Warren u dang mut ba dei i khun sim. Te kumta u la peit shajrong jong uta u dieng, ïoh ba don ka kmie jong itai i khun sim. Te haba u la peit shajrong ym don itai i kmie jong itai i khun sim. Te u Warren u la wanrah ïa itai i khunlung sha ïing bad u la pyni ïa ka lok jong u kaba kyrteng ka Tina. Te ka Tina ka la peit ïa itai i khunlung bad ka la pynshong ha uwei u shang plastik. Ka Tina ka la ong ba ka itynnat ïa itai i khunlung bad ka la ong ba kin ri kin sumar ïa i kum i khun lajong. Te kumta ka Tina ka la ai buiñ ïa itai i khunlung da i shympriah kti. Te itai i khunlung i la kjit ïa kata ka shympriah kti bad ka la pynthiah ha iwei i jingthiah. Kumta ka Tina ka la shim ïa iwei i Barbie bad ka la ot ïa ka sopti bad ka la pynphong ha itai i khunlung. Bad ka Tina ka la ai kyrteng ïa itai i khunlung Flora. Baroh arngut da ka jingkmen ki la leit shangkai. Haba ki briew ki la ïohi ïa itai i khunlung bad ki la ong ba ki itynnat bha. Te kumta u Warren bad ka Tina ki la ïaleit noh. Te ha kawei ka step katba ka Tina ka dang pynkhleh ïa ka dud, ka Flora ka la sdang ban her khyndiat khyndiat. Haba ka la ïohi, ka la kmen bad ka la khot ïa u Warren bad ka la ong ba ka Flora ka la sdang ban her khyndiat khyndiat. Te baroh arngut ki la peit ïa kata ka jingsdang her jong ka Flora. Ynda la miet u Warren bad ka Tina ki la thiah bad ka Flora ruh ka la thiah lang bad ki. Ha kawei ka step katba ka Tina ka dang thad ïa ki jaiñ, ka la ïohsngew ba ka Flora ka la sdang ban kren khyndiat khyndiat bad ka la ïathuh ïa u Warren ba ka Flora ka la nang ban khot mei pa. Kumta ka Tina ka la pynkhreh ïa ka jingbam ba kin ïa bam noh. Hynrei ka Flora kam treh ban bam ïa kata ka jingbam. Kumta ka la ïohi ïa uwei u khñiang uba par ha madan bad ka la bam. Ka Tina ka la ïathuh ïa u Warren ba ka Flora ka la bam da ki khñiang. Kumta ka la ai da ki khñiang ïa ka Flora. Ha kawei ka step katba ka Flora ka dang don bad ka Tina bad ka la ïohsngew ïa ka jingpah jong ki sim, kumta ka la kiew na ka jingkhangit bad ka la peit ïa kita ki sim. Ka Tina ka la ong ïa u Warren ba kan ïalam restaurant noh ïa ka Flora. Kumta ka la pynkhreh ïa ka Flora bad ki la leit. Kumta haba ki la poi ha ka restaurant, ka Tina ka la pynshong ïa ka Flora ha ka shuki. Kumta haba ka Flora ka la ïohi ïa kita ki sim ba ki pah, kumta ma ka ruh ka la leh kumba leh kita ki sim. Haba ka Tina ka la ïohi ba ka Flora ka leh kumta, ka Tina ka dang mut ba ka Flora ka sam paiñkhana. Te kumta ka Tina ka la rah ïa ka Flora bad ka la leit buh ha paiñkhana. Bad ka Tina ka la ap habar. Kumta la wan kawei ka briew bad ka la ong ïa ka Tina, ma phi ruh phi ap lain? Te ka Tina ruh ka ong, hooid. Te kumta ki la ïakren. Dap kham shiphang ka Tina ka la peit bad ka Flora kam don shuh, ka Flora ka la her. Te kumta ka Tina ka la peit ïa ka Flora bad ka la pyrta. Haba la poi ha ïing, ka Tina ka la sngewsih bha bad ka la ïathuh ïa u Warren ba ka Flora ka la her. Te kumta u Warren bad ka Tina ki la leit wad ïa ka Flora. Kumta baroh arngut ki la kiew da ka rel. Ka Flora ka la sngewtynnat ban her bad kita ki sim. Hynrei katba ka dang her, ka Flora kam lah shuh ban her, ka la hap ha kawei ka ïing halor ka jingthiah jong kata kawei ka khynnah. Ynda ka Flora ka la poi ha kata ka jingthiah, ka la ïam bad la ïohsngew kawei ka khynnah kaba kyrteng ka Loli. Kumta ka la wan bad ka la peit, ka la ïohi ïa ka Flora. Bad ka Loli ka la ktah ïa ka thapniang jong ka Flora. Kumta ka Flora ka la khie. Ka Loli ka la ïathuh ïa ka kyrteng jong ka ba ka dei ka Loli. Kumta hadien la wan u kpa jong ka bad ka la buh ïa ka Flora sha khrum jingthiah. Ynda u kpa jong ka Loli um don shuh, kumta ka Loli ka la kren ïa ka Flora. Bad ka Flora ruh ka la kren ïa ka Loli. Hynrei ka Loli kam sngewthuh ïa ka jingkren jong ka Flora. Namar ka jingkren jong ka Flora ka long kumba pah ki sim. Kumta ka Loli bad ka Flora ka la kiew ha uwei u dieng ban thiah lang bad ka Flora. Ha kawei ka miet u Warren bad ka Tina ki la kylli ïa ka Flora ha uwei u briew. Hynrei u ong ba um ïohi ïa ka Flora. Te kumta u Warren bad ka Tina ki la leit noh. Kumta u Warren bad ka Tina ki la thiah ha trai jong uwei u dieng. Ynda la shai, ka jaiñ jong ka Flora ka la hap bad ka la dei ha u Warren. Kumta u Warren u la kyndit bad u la peit ba don ka Loli. Bad u la kylli ha ka Loli ïa ka Flora. Bad ka Loli ka la ong ba kam ithuh ïa ka Flora, hynrei la don tang da ka paralok jong ka halor jong uta u dieng. Te kumta u Warren u la leit peit halor jong uta u dieng. Bad ynda u la poi halor jong uta u dieng, ka Flora ka la her bad kam don shuh halor jong uta u dieng. Te kumta u Warren u la ong ha ki ba ym don shuh mano mano halor jong uta u dieng. Te ka Tina haba ka la ïohi ba ka Loli ka la bat ïa kita ki juti kiba rit, ka la sngewthuh ba ka dei ka Flora. Ka Tina ka la mareh ban leit wad ïa ka Flora. U Warren bad ka Loli ki la bud ïa ka Tina. Ka Flora kaba don ïa ka mynsiem kum ki sim, kumta ka la sngewtynnat ban her bad kita ki sim. Bad ka la bud ïa kita ki sim kat shaba ki ïalam. Hynrei katba ka dang her, ka Flora ka la thait bad ka la hap ha kawei ka ïing mane. Kumta ki briew ki la peit ïa ka Flora. Katba ki briew ki dang peit ïa ka, kumta la wan ki briew jong ka rescue team ban ïarap ïa ka. Uwei u briew jong ka rescue team u la leit ban ïarap ïa ka. U la leit sha ïing mane bad u la kiew da uwei u tyllai jong ka baje. Kumta ka Flora haba ka la ïohsngew ba ka la pah ka baje, kumta ka la tieng bad ka la mut ban her. Kumta u briew u la kiew na kata ka jingkhangïit bad u la kiew la kiew ban leit ïarap ïa ka Flora. Ynda u la poi ha tnum jong kata ka ïing, u la syier bad u la tieng ban hap shapoh. Kumta u la leit la ka leit ban peit ïa ka Flora. Hynrei ka Flora ynda la poi ma u ka la her. Bad kumta ka Tina bad u Warren ki la ïohi ha ka TV ba ka Flora ka don ha ka ïing mane. Kumta ka Tina bad u Warren ki la leit sha ïing jong u briew ka rescue team. Ynda ki la poi ha ïing jong u briew ka rescue team bad la wan da u kpa jong u. Kumta ka Tina ka la ong ba ka donkam ïa u khun jong u. Bad u kpa jong u u la wan ïalam ïa ki sha ïing. Bad ki la kylli ha u. Bad u la ong ba ym dei ka briew hynrei ka dei ka sim. U ïohi tang ïa ka sweater rong blue. Bad ka Tina ka la ong ba ka dei ka Flora. Bad u la ong ha u kpa jong u ba u dang mut ba dei ka sim. Kumta u la ong ha ka Tina ban ïa wad lang ïa ka Flora. Kumta ka Tina ka la mynjur ïa kata ka jingong jong u. Te kumta u la leit lum ïa ki tiar jong u ban leit lang bad ki. Baroh saw ngut ki la leit ryngkat ban leit wad ïa ka Flora. Katba ki dang ïaid lynti ka sngi ka la miet noh bad baroh saw ngut ki la thiah lang ha kata ka khlaw. Ynda la shai ka Loli ka la ïaid marwei ha kata ka khlaw bad ka la ïohi ïa ka sweater ba ka hap ha tyllong um. Kumta ka la mareh bad ka la pyrta. Ka dang mut ba ka dei ka Flora ka la hap ha tyllong jong kata ka um. Baroh lai ngut ki la wan bad u briew jong ka rescue team u la mut ban hiar shapoh. Hynrei ynda u la peit ïa kata ka tyllong um ba ka jylliew, um nud shuh ban hiar shatai shapoh bad la hiar da ka Loli shatai shapoh. Ynda ka Loli ka la poi hata hapoh, ym shym la don ka Flora, hynrei la don tang da ka sweater. Kumta ka la teh ïa kata ka sweater ba kyntan sha jrong. Bad ynda ka Tina bad u Warren ki la ïohi ba don tang ka sweater, kumta ki la leit noh. Bad ki la ïeh ïa ka Loli hangta. Kumta ka Loli haba ka ïohsngew ba kim don shuh, kumta ka la pyrta bad ki la ïohsngew ïa ka jingpyrta jong ka Loli. Kumta baroh lai ngut ki la mareh sha kata ka tyllong um ban ïarap ïa ka Loli. Ka Tina ka la hiar shapoh ban ïarap ïa ka Loli. U Warren u la tan ïa ka Loli bad ka Tina ba kin kiew sha jrong. Ynda u Warren u la dep ban tan ïa ki, ki la ïohi ïa kawei ka hostel bad ki la leit sha kata ka hostel ba kin sah. Ka Tina ka la pynsum ïa ka Loli bad ka la ong ïa ka Loli ba kan phong noh da kiwei ki jaiñ. Ka Loli ka la leit sha kamra ba kan phong da kiwei ki jaiñ. Katba ka dang phong da kiwei ki jaiñ, ka la ïohi ïa uwei u khynnah uba shong halor dieng. Kumta ma ka ruh ka la leit shajan jong uta u khynnah bad ka la kiew lang halor jong uta u dieng bad ka la long paralok bad u. Ynda la miet ka Loli ka la thiah, uta u khynnah ruh u la thiah. Katba u dang thiah u la ïohsngew ïa ka jingpah jong ka Flora ba ka khriat palat. Kumta u la peit shapoh jong kata ka khrum bad u la ïohi ïa ka Flora, u dang mut ba ka dei ka ksuid. Te kumta u la khie bad u la mareh sha kamra jong ka Loli bad u la ïathuh. Te kumta ka Loli ka la leit sha kamra jong u. Haba u la pyni, ka Loli ka la ïohi ba dei ka Flora ka paralok jong ka. Te kumta ka la rung shapoh jong kata ka khrum bad ka la ïohi ba ka Flora ka la khriat palat. Te kumta baroh lai ngut ki la thiah lang hapoh jong kata ka khrum. Ha ka step kaba bud, ka Loli bad uta u khynnah ki la mareh sha ka Tina bad u Warren bad ki la ïathuh ba ka Flora ka don ha kamra. Te kumta ka Tina bad u Warren ki la leit sha kamra bad ki la peit. Hynrei ka Flora kam don shuh, ka la her. Ka Loli ka la ong ba kam leit wad shuh ïa ka Flora, kan sah noh bad uta u paralok. Ka Tina haba ka la ïohsngew ba ka Loli ka ong kumta, ka la kdup ïeit ïa ka Loli. Bad kumta ki la leit noh sha kata ka khlaw ban leit wad biang ïa ka Flora. Ynda la poi ha kawei ka ïing, u briew jong ka rescue team u la shong bad u la ong ba u la thait ban leit wad ïa ka Flora. Te kumta ka Tina ka la dom bad ka la leit marwei. U Warren u la peit ïa ka Tina ba ka la leit marwei bad u la ïakren bad u briew jong ka rescue team. Te kumta ma u ruh u la leit bud ïa ka Tina ban leit wad ïa ka Flora. Haba um ïohi shuh ïa ka Tina, u la kiew halor jong uwei u dieng ban ïohi ïa ka Tina. Ka Tina ka la ïaid hapdeng jong ka um. Bad ynda u la ïohi ba ka Tina ka la ïaid hapdeng jong ka um, kumta ma u ruh u la hiar bad u la ïaid lang hapdeng jong ka um. Bad u la ong ïa ka Tina ba kin ïaleit noh sha ïing, namar ym myntoi shuh ban leit wad ïa ka Flora haba ka sngi ka la miet. Te kumta ma u bad ka Tina ki la leit phai noh sha kata ka ïing trep. Bad ynda la miet, ma u bad ka Tina ki la thiah. U briew jong ka rescue team ruh u la thiah. Katba u dang thiah u la hap bad u la ïohsngew ba ka Flora ka la wit ha uwei u tyllai jar. Kumta u briew jong ka rescue team u la kiew da u dieng ban poi sha ka Flora. Ynda u la poi hajan jong ka Flora, u la ïohi ba ka Flora ka la wit ha ki tyllai jar. Kumta u la shim ïa ka Flora bad u la pynlait ïa kita ki tyllai jar. Haba u ïohi ba ka dei ka Flora, kumta u la kmen bha bad u la pyllait noh ïa ka. Ha ka step kaba bud u la kmen bha bad u la kiew halor jong ka tnum. Katba u dang lehkai, ka Tina ka la ong hiar shapoh ïoh hap. Haba um treh ban hiar kumta u la hap ha madan bad u la ïathuh ba u la ïoh ban pyllait ïa ka Flora. Kumta u Warren bad ka Tina ki la kmen ba u la ïoh ban pyllait ïa ka Flora. Kumta u Warren bad ka Tina ki la leit wad noh ïa ka Flora. Katba ki dang ïaid lynti ki la ïohi ba ka Flora ka la her bad ki sim. Kumta da ka jingkmen ki la leit bud ïa ka Flora. Ynda ka Flora ka la jan poi ha rud jong ka duriaw, ka la her bad kita ki sim. Haba u Warren bad ka Tina ki la hiar bad ki la peit ïa kita ki sim, bad kim shym la ïohi shuh ïa ka Flora. Katba ka Tina ka dang peit marwei, ka la ïohi ïa ka Flora bad ka la pyni ha u Warren. Kumta ki la leit ha rud jong kata ka duriaw ban ap ïa ka Flora. Katba ka Flora ka dang her bad kita ki sim, ka la thait ban her bad ka la ngam jyllop ha kata ka duriaw. Haba u Warren bad ka Tina kim ïohi shuh ïa ka Flora, kumta ki la leit phai noh. Bad katba ki dang mut ban kiew da kata ka bus, u Warren u la ïohsngew ba pah ki sim. Kumta u la phai dien bad u la peit. Haba u la ïohi ba ka Flora ka la per ha sla um, kumta u la mareh sha kata ka duriaw ban ïarap ïa ka Flora. Bad ka Tina ruh ka la bud nadien jong u Warren. Ynda u Warren u la dep ban shim ïa ka Flora, ka Tina ka la wanrah ïa ka jaiñ. Haba ka Flora ka la ïohi biang ïa u Warren bad ïa ka Tina, kumta ka la kmen bad ki la ïalam noh ïa ka sha ïing. Ynda la poi ha ïing, u Warren u la ah ïa u tyllai uba don ha thapniang jong ka Flora, khnang ba ka Flora kan lah ban her. Haba u Warren u la dep ban ah ïa uta u tyllai uba don ha thapniang jong ka Flora, baroh arngut ki la kmen biang haba ka Flora ka la poi biang ha ïing jong ki. Kumta ki la shad kumba ka Flora ka her. Ha kawei ka step katba u Warren bad ka Tina ki dang thiah, ka Flora ka la ïohsngew ba her ki sim. Kumta ma ka ruh ka la pyrshang ban her, hynrei kam lah ban her namar ba don ka jingkhangïit. Haba u Warren bad ka Tina ki la ïohi ba ka Flora ka la mut ban her, kumta ki la khuslai jingmut bad ki la rai ban pyllait noh ïa ka Flora. Namar ka Flora kam don ka mynsiem kum ma ki, hynrei ka don ka mynsiem kum ki sim. Kumta ki la rai ban pyllait noh ïa ka Flora. Kumta ha kata ka step baroh arngut ki la leit ban pyllait noh ïa ka. Ka Tina bad u Warren ki la doh ïeit ïa ka bad ki la pynher noh ïa ka. Kumta ka film ka la kut noh hangne hi. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka film, sngewbha share, like bad subscribe. Bad lada phim sngewtynnat, sngewbha phah ïa ki comment jong phi.